Katno sien ka England ka la jop ïa ka Argentina, bad katno sien ka Argentina ka la jop ïa ka England. Kawei na ka jingïalehkai kaba don ka histori kaba jylliew tam ha ka pyrthei football. Ka jingïakynduh hapdeng ka England bad ka Argentina kam dei tang ka jingïakhun football, hynrei ka dei ruh ka jingïakhun kaba dap da ka histori. Naduh ka jingïalehkai ba la dep, ka England ka la jop hynriew sien, ka Argentina ka la jop lai sien, bad san sien ki la ïakhaid. To ngin ïa peit ïa ki jingïalehkai kiba kongsan bad ïa ki snem kiba ki la ïakhun. Ha u snem 1951, ka England ka la jop ïa ka Argentina da 2 la 1 kol ha ka jingïalehkai paralok. Kane ka dei ka sien kaba nyngkong eh ba kine ki kynhun ki ïakynduh. Ha u snem 1962, kaba dei ka FIFA World Cup, ka England ka la jop biang da 3 kol la 1 kol ha ka group stage. Kane ka pyni ba ka England ka la sdang ban don ka jingïaineh haba ïakhun pyrshah ïa ka Argentina ha ka World Cup. Ha u snem 1964, ka Argentina ka jubab da kaba jop 1 la 0 kol ha ka Copa das Nações. Kane ka long kawei na ki jingjop kiba kongsan jong ka Argentina pyrshah ïa ka England. Ha u snem 1966, kaba dei ka FIFA World Cup ha ka quarter final, ka England ka la jop da 1 la 0 kol, bad hadien kata ka la nang poi ban rah ïa ka World Cup kaba nyngkong eh jong ka. Kane ka jingïalehkai ka dang long kawei na ki jingkren kiba paidbah haduh mynta. Ha u snem 1980, ka England ka la jop biang da 3 la 1 kol ha ka jingïalehkai paralok, hynrei hadien saw snem ka jingïakhun kan kylla syndon. Ha u snem 1986, kaba dei ka FIFA World Cup ha ka quarter final, ka Argentina ka la jop da 2 kol la 1 kol. Kane ka jingïalehkai ka la rung ha ka histori namar ki ar tylli ki kol ba pawnam jong u Diego Maradona, kynthup ïa ka kol ba la tip paidbah kum ka Hand of God, bad kawei pat kaba bun ki kheiñ kum kawei na ki kol kaba itynnad tam ha ka histori jong ka World Cup. Ha u snem 1998, kaba dei ka FIFA World Cup ha ka round of 16, ka jingïalehkai ka la kut da mar 2 kol hadien ka extra time, hynrei ka Argentina ka la jop da ka penalty shootout bad ka la rung sha ka round kaba bud. Ha ki record FIFA, kane ka jingïalehkai ka long ka jingïakhaid, hynrei ka Argentina ka dei kaba la ïoh rung sha ka ward kaba bud. Ha u snem 2002, kaba dei ka FIFA World Cup ha ka group stage, ka England ka la shim kabu ban pynlem ïa ka Argentina da 1 la 0 kol da ka penalty jong u David Beckham. Kane ka jingjop ka la kut ïa ka jingap slem jong ki nongkyrshan ka England ban pynlem ïa ka Argentina ha ka World Cup. Ha u snem 2005, ha ka jingïalehkai paralok, ka England ka la wan phai na ka bynta ba shah lam khmat da 3 la 2 kol. Kane ruh ka dei ka jingïalehkai kaba dang sah ha ka jingkynmaw jong kiba bun ki nongkyrshan. Kumta lada ngi peit ïa ka histori baroh kawei, ka England ka dang kham khlaiñ ha ka jingïoh jingjop pyrshah ïa ka Argentina. Hynrei ha ka World Cup kine ki ar tylli ki kynhun ki la pynmih katto katne ki jingïalehkai kiba la sah ha ka histori jong ka football. Hynrei kiba bun ki paidbah ki ju kylli, balei ba ka jingïakhun hapdeng ka England bad ka Argentina ka long kaba khraw tam ha ka pyrthei? Ka jubab ka long ba kane kam dei tang ka jingïakhun jong ki ar tylli ki kynhun kiba don sap, ka long ruh ka jingïakhun kaba la don ka histori kaba jylliew bha. Man la ka sien ba ka England bad ka Argentina ki ïakynduh ha ka World Cup ne ha kino kino ki jingïalehkai, ki paidbah na kylleng ka pyrthei ki ju ap khmih lynti. Kawei na ka jingïalehkai kaba la sah ha ka jingkynmaw jong ka pyrthei ka long ha u snem 1986. Ha katei ka jingïalehkai, u Diego Maradona u la pynkhih ïa ka pyrthei da ar tylli ki kol kiba dang don ha ka histori haduh mynta. Naduh katei ka por, ka jingïakhun jong ka England bad ka Argentina ka la nang long kaba kham shongshit. Mynta ha ka World Cup u snem 2026, ka histori ka i kumba ka dang sdang biang. Ka England bad ka Argentina ki la poi sha ka semi final. Kane ka mut ba sa shisien biang ka pyrthei football kan peit tang sha kane ka jingïakhun. Na ka liang jong ka England, ki paidbah ki ngeit ba ka kynhun jong ki mynta ka don bun ki rangïalehkai kiba dang samla, kiba stet bad kiba don ka jingïatreilang. Ki ngeit ba kane ka lah ban long biang ka jingïarap ban pynlem ïa ka Argentina. Na ka liang jong ka Argentina pat, ki nongkyrshan ki dang shaniah ha ka jingïalam jong u Lionel Messi bad ha ka jingïatreilang jong ka kynhun baroh kawei. Ki ong ba wat haba ka jingïakhun ka long kaba eh, ka Argentina ka ju lah ban pyni ïa ka jingïalehkai kaba khraw ha ki por kiba kongsan. Hynrei lada ngi peit ïa ki record, ka statistic bad ka histori, kine kim lah satia ban rai mano ban jop. Ka history ka lah ban ai jinghikai, hynrei kam lah ban ai ka result shuwa ka jinglehkai. Ha ka football, kawei ka jinglehkai ka lah ban kylla tang khyndiat second. Kumta ka jingïakhun hapdeng ka England bad ka Argentina ka la long kawei na ka jinglehkai kaba khraw tam jong kane ka World Cup. Ki paidbah na kylleng ka pyrthei ki dang ap da ka jingiphuh iphieng ban sakhi ïa kane ka jinglehkai mano ban poi sha ka final. Kum ki riewieid football, kaei kaba phi phi pyrkhat? Hato ka England kan bteng ïa ka record jong ka, ne ka Argentina kan thoh sa kawei pat ka history kaba thymmai? Lyngba ki jingmut jong phi, phi lah ban thoh ha ka comment hapoh jong kane ka video.